Kubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden jong Bharatiya Janata Party Meghalaya State Unit ubalongru ukurtong jong kaseng ubanya khun na po ke 18 West Shillong Constituency uba Ernest Mauri mentakas-ngi ka Henry Terik ubanai rempang arajar arpulai ulalaj ban thep kerteng hakmat ki returning officer hapo ka office Trekam jong Deputy Commissioner ke East Khasi Hills na ka benta ban yakhun haka election ka ban long haka arpu nyau Terik ubanai rempang arajar arpulai habaya keren bat kilat pathai khubor hadin ka jing thep kerteng nakaliang jong ba Ernest ulaong bayamanta kintang pet kumno ki pat ba ki jet ki breu jong ka seng ban job bon tili ki seat bat hadin ka jing job an sala ban rai uno uban long uta unong eram jong ka seng ulaong ru ba menta ka kenti ka BJP kan thau ya ka history ka ban job bon tili ki seat bat ru kan thau ya ka sarkar ka ban wanra ya ka roi ka par ka suk ka san bat ki wei de ki jing kala Ulaong ru bahagani ka kenti kung bakipat ba kila pai kamat si kisengsan pertai ba pher kermen ba menta kasin kin ailat yu ban long unong mi kamat jongki namar ban yo ki kampenroy ba pher bat ka jingkala dai tang ka BJP hi ka bala ban penyo ya kita amdan lat da kum weipat la benrap uba Ernest kalau ailat inga bang niale na kene konstituensi 18 West Shillong ngai kublai kerpang ru Dr. Jitendra Singh Belawan ban senran yang ban file ke nomination mana lawan naduk Delhi ban dia senran yang aku presiden juga parti ban file ke nomination paper bat ngai ku bleiru ia barok kinong kerjaan ki belayawan lang bat nga mana kesegi bat hadin mangala Trekam mangala yaj akte konstituensi ngai don sibon ki jing duna hak ban kaliang ke jonga ngalai kendu i pai ba ngalai kendu i wei pai ba ngalarung ko wei poi triwing ngalai ilut ya kijing duna ya kijing don kam cuki pai ba di konstituensi ban hadien bangala rai ban yele nang tai ngala don sibon ki jing temu ka bangala bu lada ngajok lada pai ba wi bit yang ha ban ai kijing kersian ngale bon ki kam tam hak wedei bat ka surok hak wedei bat ki jaka pule bat kumjuk ru hak wedei bat kane kijing kudrok kam jongki kena samla kumba fitip ke 18 West Shillong kadai ka jaka ka ba borok mitip ki bon ma kini ki drug manage ki bana kaliang jong parti ngila yang bat ngi persya ai kane omdei bangi isi ya kita kinong di drugs ana ngi kwa ban penduk jat ya kane bakanom don syuk ka jing de rene jing ya di drugs sa kadai ka jaka kumbalong ke BJP nadu na po center wa mit sya ulawan na po gauti na trai play haduk 100,000 metrik ton la crash ki drugs ki bala yokam lagi polis bat lagi narkotik bat kumta tater nong song chong ka 18 West konstituensi ki kwa bakan non kejingkala ka baki ki kwa ila phai khmat shabaro ki parti la ila anrei menta kasien pat ngasarai ki ba kin ailat yang anak ka BJP bat kum mapitip lada kasiet ke jongi langi don kam banwan ra sisai kata kejingkala haki barok ki benta naduk ki surok naduk ki medical college engineering college lane banwan ra ban sort ya tak unemployed ni hapan phai mat tang sikasang BJP om don lat ko moi pa kata kolong tang kejingkren for election KLP na kaliang chong kinong nikmat ki jongi boro armut ki amle ki lai kersan la kila ya rai po assembly kila ya kersan ni katu resolution buat na kaliang jongi rengkat lang bat ka kasih auto society nilawan si Delhi pi hak bedai ba kade kecing penrung ya kade ketien jongi hak kade ka schedule schedule ko ngi omo ngihap man ya ap ba nakaliang cong sarkar kan pule benia namar bon saki wairu ki jat benriu ki ba ap ya kane tan nakaliang jongi nakapor kapor ngila kren manakane ngadang wan po Delhi ru ngila ekren kan dei ru kawai da kamat kebangi hak manifesto election ke jongi ngikran ban penrung no ya ka kentit khasi hak ne ka ichidu ngidang ya pet chwa kumno bagi pai ba kinjit yangi bangin job bun kisit bat hadin mangi la job la yo ke result jong ka election ngin habjit na ka parti uno banlong tau lida ya ka pemerintah ngam patla banong ye namar bangi khimi lenti ba ka de kasien ka bedingkong ngin thau history will create history that even in Meghalaya this time ngin job bun trigisit bat hak survey ka mangilale ngilalap how 2018 ngidang yo tang 9.67%
But kumbolong menta ka survey ka bawan na ki bentaw repair na ki intelligence wing ka pen iba ka bot share ka jongi ka lakiyo from na ka bamensua menta ka long 20 to 25%. But kumbolong menta ngi expect ba ngin job bon tli kisit but ngin scenario ka sarkar ni po Meghalaya ka sarkar ka bon ra ka development ka sarkar ka bon ra ka sukasan ka sarkar ka bon ra ching dawa ching pai ba hagi menta baro kam dei gumta Hapo asamru u presiden u yele election u job mentau long minister hapo nagalan ru u presiden jong kanagalan u imlong u day minister bad hapo Tripura ru u ne u CM mentau sarkar u day u presiden ka parti hadin mu simti kum CM jong akartala la ai no ikiwe pat bon sim kum ka sukum u presiden jong tu stian kamdon kacingkang la dingi po parti ngila ban contesting election bal ondang ila job kasong ke parti patkan rai ladangan bat no ke suki minister dengan sa akum persen ke parti ngilong beri loyal ke parti cungi kalong beri disiplin ke parti cungi ngi peilang ya borok sing bahaya borolang kata gamla ban ong ai namar ba RSS kedai ke organization kebodon la kejong ke benda ngikum ke parti ngiyang ngiada ya borkhoj la kedai ya ke jaj bunriu nei kaniam ngi sai ong ba there is no create in the BGP. But constitution ke jongiru kalong very clear ngi yang hata secularism but ka demokrasi. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan